Bun ba nangi ki ba shek ong. Ka chikim jonga ka tap la ka jing janjar sudah. Balai ka janjar ka jingim. Kum no ngin le bangin suk ha ka lawai la sha. Ngim la man le ni ka jing sha baro ubreu ma ni ka jingim. Ha ka jingim. Nre om baro shi jingim kin ne sa kita ka jingim. Namar kita itan kisngi bangi ya kendu ya ka jingim. Om dai baro shi jingim. Ka syong hangi yen pen kelai kita kisngi jong ka jing sha ka jing suk kalawai ka jing jongi ne yen pen kelai kita ki jing kita kisngi jong ka jing sha ka jing janja baro kalawai bar ka jing jongi banlat na kita ki jing ni haban pen bor ya lade pan terus sitom menta bangin suk la sha ni haban pen sitom milade kat tokat ni sngi bangin suk baro shi jingem ladang ya kendu cinge menta ka sngi ngin ya le ten ban penjob namar ki ki bangi ya kendu menta ka sngi kilong ki lenti na ka menta ka la shai ladang i surrender menta baro shi jingem ni haban surrender bat janjar sa henry ladang ya kunting bam job menta kasni baro shi jing em ka jing em jing kan so su